Kani kadi kajing penbena kebelawan lembaga Ministry of Information and Broadcasting mentaka singi saja hakabakala pentip syabaro ki social media users bikin subha ban sengeno ya kajing pen live video ki jongki ban wanra ya ka kubor hakabaya dei bat kajing ya penibor jong ka India bat ka Pakistan balada don kino ki bapen Kenya kani ka an tikin bakli hi yala ki jong ka jing le jongki lane yala ka jong ka kubor ka baki wanra shakipai ba kani kajing khang jong Ministry of Information and Broadcasting jongka Sorkar India kalong kumsi banta banyada ya kinong shnong na kijing yakhi lane kijing win bat kabanyalam ru syakat maba hapadeng ka India bat ka Pakistan sushuru la ong hangne bala da don kino ki social media ki bapni ya kini ki live video lane ki khubor ki bawanra ya kajing ya per jingmut lane kajing ya sutu jingmut hapdeng ka India bat ka Pakistan kan sawana jing khamtam ya kari India namar kini kinok Pakistan ki la ap khmi lenti lupa bat kin sa yoi bat kin sa tip kai kari kari India ka don jing tumu bat ka don jingmut Dina kata daw la khang persya ya ki social media bagin pen ya ki khubor hak ba yade bat ka jingplan lane ki jingkwa jong kari India kumno kan le na ka benta ki terrorist lane kine ki leno ki ba sa bat ri tengen hapo kari Pakistan yang ne kumban supan kan mau ba balei la khang ya ki media ban pen ya ki khubor hak ba yade bat karukom perkhat jong kari India namar kum ha kate ke jingjia jong ka arpun riu khatwei kabala jia hapo Mumbai kabala Syahir thma kaneru kalong hi thik namar ba ka Pakistan lane ki leno kila tip lupa ya ke jingthmu jong kari India nata kadau ki suk ban hiar thma ya kari namar ki supai tang nagi news lane ki khubor kila yoklan bat kila tip kumno ba kari India ka don jingthmu bat kathumu ban le ya kita ki leno tena kata kadau laong hangni nagabenta kito ki users jong ki social media baro khoi subha wat num kamai pisanda kaba pipen ya ki live video tang ban yo jing bento me pi ndai perkhat khamtam ya kari bat kajai penriu hi namar ba lada ki ki nongshun ki yo ya ki video kata kabumut ba ki suk bha ban target lani ki suk bha ban hirthma ya kari India bat shuru ya kani ke jing patha kalwan lang ba ka broadcaster of rule 6 1p of the Cable Television Networks Amendment Rules Anjarapwe hakabakala ong shai kumni no program should be carried in the cable service which contain live coverage of any anti-terrorist operation by security forces wherein media coverage shall be restricted to periodic briefing by an officer designated by the appropriate government till such operation concludes. Dipidi ban sengutu ba ladangi le ya ka live video ban peni shaki paid ba lani kinok shong kata ka bamut ba kiweru kinyo so na kata ka daw anum sha shu ya ki media ban le live video na ka benta ka khubor ha ka bayade bat ka jingi kun persya ya ki le no hapo kari India kublai shibun